nga ai ka buram nga chero baro su play ai pat ingi kani ka lat sa shisin bang ye kundu biang lemba kani ka video ai ka play pi baro ki bapet ye kani ka video ka kerteng ka kraw per ka bodon bortam ka chong uci sukres ka phang lani ka subject ka bang akwa ban kren kendian ani ka por mta kalong na ka gospel umar ka senong ka prad khot ka palai pun riu khot ka palai pun riu balai pun nyo ki kenting ki bong kum ni na bau briun mung toy ayu la da un yo ka perthai baro pat un du no ya la ka sim na bau briu ayu ban ya pen ya la ka sim pat ka kerteng chong ka ching ya selok chong i hani ka por mta ka longken ka dor ka sim chong pi ani ka dor ka sim chong nga chong pi nga kwa pat sedang na kababu kawe ki cingkeli pat kata ki cingkeli kalong ka ai ken kata ka bapi ken kodor tam apo ka cingip ka chongpi ka ai kata ka bapi pidon lani ka bapi pimpat don ka bapi ken kodor tam apo ka cingim ka chongpi hatu ka de ka spa ka pho ka bapi pidon lani ka spa ka pho ka bapi kwa bandon hatu ka de kata ka nam ka buram ka pi kwa ban yo ani pi don ru kum chu ala ban o ani hatu ka dei kata ka chengnang ka ching start ani ki bahayeng ki pasem ka ei ken kata ka bokodor tam hapo ka ching em ka chong pi ani ki wi pat ki kenting ala ban ong ka ei ken kata ka ba rem dor tam apo ka ching em ka chong pi nga kli namba bun ki parlok ki chonga sepang kan ki ching kli ki ai la ka chong ka ching chubab ka chong ki Rewe perlok cenga dah kebab berkat bah cuba ya kan ibu ong. Pamancan kebab kodor tam hapok kecing im cenga hapok kecing im kecong pi ngala ben ong. Baka dehi kamen sim kecong ibu ong. Baka kebab kodor tam kadehi kamen sim kecong ibu ong. Ong on mentoy ayu kini ki ai barok pada kamen sim cenga. Pada ngamdon ya kamen sim keconga. Pada pimdon ya kamen sim kecong pi. Hari bun sini pat kum ki briu ngim smotu ken. Ngim yo na ngim kot ka chung song thu kum utau porlok chung hi bangin pensong dor ya la ka chung ka mensim ba ka longken kata ka barem dor tam pa ka spa ka ba kodor tam ka ching em ka chung ka ching em ka chung pi hang ni ka puan ka kwa bang kren ya lai tli kimat padahal kini kimat ru kila bandon ka du ka ni tli ki sopoin dengan poi pat sya ka bakut ki chung ka baning kong kamat ka bangade ban keren hani kapor menta kalong ken bambale ken kamen sim chonga lani kamen sim ke chong pi kalong ka barem dor ngide ban sngo thu ya ka dor kamen sim ke chonga ngide ban sngo thu ya ka dor kamen sim ke chong pi kanang ba phinla ban pen shong dor ken ya ka kanang ba phinla ken ban kin ko re ka ban amar kata ka daw kamat ka baning kong ka banga kwa bang keren ni kapor menta kalong bale ken kamen sim chonga chong pi kalong ka ba ko dor ka chubab ka baning kong kalong namar unong thao ubala thao ya ka kaman sim chonga kaman sim ka chong pi kalong ka bokodor namar unong thao ubala thao ya ka pi ka ching krau ka chong unong thao ka idor shikat dei ya ka ching thao ka ching krau ka chong unong thao ka idor shikat dei ya ka ching thao ber ka bible ka ong bahaba ublei uthao yang ai pi ka dur ka chong uhi Dia kan dikadok bang kada kadur ke chong umplay hari kamen sim chonga kamen sim ke chong piken ka bakup ken ya kadur ke chong umplay berapa umplay genesis nong ba ar ko benyo ke tu umplay tha yang ai pi ha kadur ke chong uhi namar umplay ulong umen sim berkani kamen sim chonga kamen sim chong pi kada kadur ke chong umplay efesus nong ba ar ko bispo ke tu bangi long kita kicing tau ke ba kodor ke chong umplay ngilong kita kicing tau ke ba kodor ke chong umplay haba umplay da kicing it utau ken jangai pi wonder ken jangai pi ha ka dur ka chong uhi pi kram bunyo kan ka chingbon ngani thu pi ka wei ka nuksa nga ka mau le sidon pring chong pi ki balayo to ka film Thomas Crown Affair ha tu ka film kata Thomas Crown Affair uni uwe uta obarius pa ukwa bantit ken ja kata ka painting rena mar ba kata ka painting kalong ka bokodor do kata ta umla ban siudor ya ka wala ulong obarius pa ka penlong yu ken ban syutu no ya ka na kucing kwa ka chu ha ka cing pek ka chong ha kata ka painting
nga ubriu uba mdadon cing tip hang kita ki line arts haba ngapit ya kata painting ke ba ongkodor ba hadu ata ngam da itengat kata ngam ida don cingmut ke eru Henry pi namar ba umong draw jong kata painting udai uta Picasso uta uba paunam hadu ata kacing draw kacung ka penlong ru ya kata kacing draw kacung bakan long ka kodor pila ai ban sung thu i kata lada nong thau long uba krau kacing thau ru kolong ka ba kodor kalong ka ba kodor pat ublei pat long ublei chung ki blei sim chung ki sim uni ublei thau ke nyanga thau ke nyapi pat namarata ka daw kaman sim chonga kaman sim ku chong pi ken kalong ka ba kodor ka ba ar balai kaman sim chonga chong pi kalong ka ba kodor ka ba ar ka dei namar ka ching ne bom chukut ka chongka ka ching ne bom chukut ka chongka ki ai ki ba ne slem kilong kita ken ki ba kodor ki ai ki ba ne slem kilong kita ken ki ba kodor kaman sim ka ne bom chukut na bom cukut namar bo ublei ulong na bom cukut kamen sim chunga chung pi kalong ki bentang chung ublei makaru ken kan ne na bom cukut bom cukut kanung sukut no lani kanung sudu no pi kani kado kala ban yap no kani kado kala ban kut no kala ban put no hari kamen sim chunga kamen sim ku chung pi ken kalong kan ne ken shadu ki bom cukut kado ka bible ko ong bakalong tangkum ka senduk na ar korel nong basan khot biwe ong bakado ka di katang kata kayeng ka bakenca bak kayeng go ka bakenca do ka bangin sa lit no ka sengi ka bakadu bible ko ong hari ka bakongsan ka di kata ka badan syapo kata ka di kamen sim chonga kamen sim ke chongpi kamen sim chonga kamen sim ke chongpi ki klur ubnai ki sengi barok kin lit no ka pertai kin lit no hari kamen sim chonga kamen sim chongpi kan ne bom cukut Daniel nong bakat ar ke tu bakam sim ubriu kan ne bom cukut bakadon artli ke caka bakakan len sabeneng lani sadu jok i haba pilek cha kicing kawai dapsnem lani haba yato pichura ai kicing ai sungba ki chong pi ki kif po barha oi wa la kita kicing ai subha chong pi kila ban sop da kita ki kot anda kita ki kot ki bai tenat adu kata lahala kirong pila bandi kurit ya ka benabar hari unong yo tho lani utabayo ya kata kacing ai subha chong pi unum pensong nong rim ya kacing kodor ke chong katang namar bala itenat kata ka sunduk tang namar bala itenat kata kacing sop Henry untar ya kata kacing sop ut ban pek ka ken ke badon hapo namar ka badon hapo ka kamlong kodor ha kecuk kurkom ka do ku chongi langita ngipin itenat iladi retu tip bang ni ka do kamlong ka kodor para rekamen sim chunga kamen sim ku chong pi kalong ka kodor balai namar bakane namru pom cukun shadu pom cukun ka ba laipan kamen sim kalong ka kodor namar ka cinglong pela bar ka cingrem dor ka chong ka hatu kata ta haga kiti nong weng la ong ka cinglong uniqueness ka chong ka kamen sim ka chonga kamla banya dei ka chu ba kamen sim ka chong pi kamen sim chonga ka long ka ba pla do ta ba om dan shu ken da ka weipat ka kamen sim chonga ha ki weipat ki brio ngimla ban don ka chu kamen sim there will never be another you ba ong ka kiti nong we tang ma pi ubleu la sna kerpang tang ma pi ba kamen sim ka chong pi kamen sim ka chong pi ka dei kata ken adi kata geng ke bapenwan dur ya ki cinglong ki chongpi ya ki personality ki chongpi kumnu pilong kam dei ka do kam sim ki chongpi but namar bangi don lala ka chong kam sim ni don lala ka chong ka cinglong namar ngilong ni don lala ka chong ka cinglong ni don lala ka chong ka cinglong kodor ken kaba ngimla bani nucor iwe pat pi namar kata ka daw pi di ban sung thu ken pidi mustu ken ba kamen sim kalong ka ba kodor ru ka ta ba usoitan udah kwa hir ya kamen sim ko chong pi da ki rong da ki pong chong gani ka perthai upun bi ken ye pi ba pin IT no ya kamen sim ko chong pi se u han re om tang usoitan u ba kwa e kamen sim ko chong pi hari u blei ru u kwa ken ban namar na u hi
พี่ลองกับบันตากับจงอูฮีอุกว่ากินบังพีรุพินวันพายเบียงปัดชูกับมันเสียมกับเดกับบันตากับจงอุเบลฮีอุเบลรุอุกว่ากับมันเสียมกับจงพีดิกหาดูกตาบันนามารkata kadau arhajar senam mensua upa elo jong ukun jong u Yesus Kristus pun giu halor kading pernah pun IT lai jong ka jing im ba un penluet lai jong ka men pun pencau lai jong ka senam ban long ken ka kuna ban siu nam ta kador om ban pen im ya kador ka jong hi re ban siu ken ya kador ka men sim ka jong pi hadu kata ka men sim jong pi kalong ka boko dor nang kong Petrus nang menikong tukon bakat prakat handai ka ong ba ukris baya ka men sim ka jong pi ublei ula kalong ka boko dor ta badakas na ka jong Yesus Kristus ublei utit pat ya ka ublei utit pat ya ka ka men sim jong pi kalong ka boko dor ku 400 nguthuk ken ya kata ka suthuk ken ya kata kamat ka ba ar pat pi pat pidon ka bor halor kaman sim ke jong pi pidon ka bor halor kaman sim ke jong pi shanu pin IT yanu pin jet han re bon namar ba ki brie kum snothu ya ka dor kaman sim ke jong ki ya pen ya ka ki ya pli ya ka bat ki e jong ka ni ka prthe pi habaya kren chapang ka chinya pen habaya kren chapang kita ki chinya pli chu ong pat chu sko bandan kata ka chinya pen jong ka ka barem dor bat ki ki batat dor ong pat chu dan kata ka chinya pen ka ban ya pen ka ka ba rem dor bat ki ki barem dor bat ki ki batat dor habaya pen lani habaya pli bon sien ka dor ka di bonlong kumchu wada ba pithi jingthit pinum kwa ban thiet ka chan ka bador ka chan ka ba ka dor ka jong ka sispa pin thiet da ka dor si hajar pi kwa ban thiet si hajar ka chan ka di bonlong ka ba si hajar ma hare pi buat par ki briu namar ka chingbum suthu ka jong ki ya kan di ka ching kodor ka men sim ka jong ki pen le no lani ki ya pen ya kata ka men sim ka jong ki bat ki ni ki batat dor jong kan di ka perthe ki batat dor hadu kata ta jong kan di ka perthe bat ngala bat ong ba kata ka ching yapli lani kata ka ching yapen kata ka ching yapen ka longken ka ba ibit hadu kata ta ka longken ka ching bit hadu kata ta ban yapen ya kata ka ching kodor ka men sim ka jong pi ban pila no ya ka tang ya ki ni ki ba ka perthe kalong ka ka ching yapen ka ba bit hadu kata balai pila bon ong balai ka ching yapen ka ba bit ibon ki brieu haba ki perkat bakin ya pen ya kamen sim ka chongki kinang perkat beladanga ya pli kamen sim chonga ngan yo lut ya kini ki banga kwa hakani ka perthe ngan yo lut ka spa ngan yo lut ka nam ngan yo lut ka buram bokom ta ter ho pila ban yo ngala ban ong kata han re ngam pat chu shem ubau brieu ha ching em ka chonga ubala kam te ba ngala yo lut ya ka spa ka phong ngala yo lut ya ka nam ka buram ngala yo lut ikini baro da pia pen ye kaman sim ka jong piru pila ban yo kita tabang ngam tharai ba pila ban yo lut ngam tharai ba pila ban yo lut bar om tang kum ta da pi yo ru kita ki benta jong ka spa ka pho kita ki benta jong ka nam ka burom kita ki benta jong ka kan ka ching start ka ching nang ki ni ki ba pia pen ye kaman sim ka jong pi kita ki benta ki ba pi yo ru ka ba so si ka long ba kin num la ban ai ching hun ching suk si sai pi kin num la ban ai ching hun ching suk si sai pi dang man hakani boro nge sngo kendet ya ka ching penyap utau aktor ladi utau aktor habanga pulis phang ka ching im ka ching ke thu ba tang ka bai ka ba udan ka wei ka bai ka ba udan ka song dor du arpusan lak tengka ki wei pat ki kali aning wat tang ka bayeng ka ren chong ka yeng chong uru ka don hadu khat wei lak sibnai na kata ka ren chong uru berkat hadu ka ta ka ching ka ayu bat ulong ru ba pauna madu ta aktor haba barok ko kari India khatip om tang manga wat changi shanish kandong ru ngitip ya utau aktor om tang kum ta hanre wat chabar chong kari India utip uyo lut ya kata kana uyo lut spa uyo lut ya kata ka pho hanre kam ai ching hun yu kam ai ching suk yu pila ban ya pli kam si mu chong pi ban yo kita ki ru re kinum la ban ai ching hun si sai pi uchim kari
Ucim kari udu wen peniki aktor bapau nam om tang shu hari India hari habaro kawe par ke pertai habaro ke pertai baro kawe ucim kari uang tu ye thu lem kenya kini ki briu baro banda ba pipoi sekliar ke cong ulum ke spa da pipoi sekliar cong ulum ke buram da pipoi sekliar cong ulum cong kanam ki baro ke ba pi kwa tapi poi sekliar tu ya thu lem kenya ki priu pa om dan hang ta ong pa om dan hang ta pi apli ga man sem chong pi man yo kini ba susi ke da la yoru kim la ban ai ching hun ye pi ri ba kham susi ko long ba to da kim ai ching hun ru ri ba kham susi ko long ba anda pi la yap ru pinum la air te ban ra pinum la ban ra ani rekat nungi peleno kan sim kecangi ya kepor kecing im kecangi ban tebe ban we ban tebe ban mare nasan pang nadin chong kini upaham le se pikemau yo upaham long bus im long hata kowe kepor pakat ubala ban mare ya kata kecaka kebahe pa on yo barok nang step barok kila emi bani mare pelun ya kata kecaka dan steng sengi dan ki belasong no kila thai no dan re ha bukat du pat sha ban sep kesnil sa satang upaham marwe barok si sengi ula mare ta paham barok ki breu kile thap ti ani paham te ula chop lut upaham ula yo lut upaham ani barok kila thap kila ya thap ti nama rusia mul ong mare anu dang step adu desep sengi kat ke bapila mare pinyo ya kata kecaka paham mulai osbun pak kecaka andre marsen sep ka sengi marsen sange ukelon kram wiap no kabakat du uyo kata ru mentoy umla banra kabakat du wat yala kacong kamet ru umla banra habdan kam tang ruput ban iu pi kalong kacingnya pli nama rata dau ka ba ibi ya ta da pi pli ka men sim chong pi pinum la ban yo lut da pi yo ru kinum ai ching hun blada kim ai ching hun ru pinum la akhirnya ban ra ku para i chong ha to sngu thu ke nama rata dau re ban du pat ya ka men sim namar kita ki ba siteng por kalong kacing du ka ba krau hadu kata ta kacing du ka ba krau hadu kata ta kancing dalong kacing du ka bom la asu ban yo mo kadi kata ka great loss ong tin pareng ka bom la asu ban yo berkat pi ladang ong pi ka ken kata ka ba kodor tam ani kata ka ba sosi tam la dan ngidu ngani aperte pidu ka spa kanam ku burom umlele tangla ai ban em lela du ka men sim sbu klat i bahayeng i bahsem i chong pi i klat no kat nu ka ching thang ka men sim chong ni dim de nama ba ka men sim ka chong ki ka longkin ka pa ko dor henry kat nu tam ladang idu ya kata ka men sim ka chong ni om tang hang ni ha pertai lela du ladang idu ya ka men sim ka chong ni shadu chok ka ching dala long ka ching du ka bom la asu ban theo kan deiru ka ching du ka bom la asu ban yo pat nama rendah ba pila du ka men sim ka chong pi shadu chok kemau ba om dan lenti syuk ban wan pai du chok para onam lenti syuk ban wan pai du chok para hanre ka bakhat du pat ka point ka mad hani ka por menta hanre phim don kam pat bandu I ka men sim ka chong pi phim don kam bandu you don't have to lose your soul ong tinong we phim don kam bandu ya ka men sim ka chong pi pila panung du ya ka men sim ka chong pi phim don kam bandu ya kaวัดและกายกันยากันเสียมก็จงพีกันนี่ก็ได้กับปนกับปุ่งกุดจงอาดันวิวบริวชวาบุญเล็กยากันเลนตีจงอัวก็วิกับมิดก็บอกนิวกป้าจงอัวไอตากีกระตากระจิงซ่องบอกดาวบริวรักดาวบริวเทปกระจิงกระกิกระตากระจิงยาเลนตีจงอุชิมยากระตากระจิงซ่องอุเทปหากระตากระปลาจงดาวบอกอุเทปอุยซ่องบางทีกิมาวกิบาริดuyat marwe hakalenti ka badum hakacing anti ka bacngai kata hakamit ka badum kata hakacing long marwe usngolong boring bong tin nong we tu angan le nok num tu tang ban su penyat kloi tang ban su brengya hakanika cingya lenti tuat kuni usyam hang ta hapla usyam dan gitu ki mau ki ba ipa I ai meneh tu sim iwe imau kawang wut
tang ban shu kawang daki pau teli ula kawang tang ban shu pensu tenat kecinya lenti kecung minta tercite kawang sekadian entahlah sedang syai bernget simbang tayu imau kawang pernah ban ita imau dapat bahai tayu imau wah imde pemban imau ide pemban ki mau lenai bat ukat nu ubabi baru simit ha kacing dum ha kacing bom tim ukawang mau lenai syah rut peleno ya ka mau lenai bun sin ngilek kumtai ke por kacing kecungi ya ka mensim kecungi para ha ka bangi peleno ya ka perkini ki chong ka prete renga kwa bon ong pi lingba kani ka video ba phim dei ken phim don kam ken bandu ya ka mensim kecung pi la ken ban ya pli ya ka gila ken ban ayaka ha uta ken ubal asing spa na menta chongka buta udai ukris kan dei kecing ai ken ada kan dei kecing apli ken ka balong mentoy hadu kata ta piu pol ong kumno yang aban ngol kalong ukris ban yap kalong kecing mentoy ada pi kwa ba ka men sim chong pi kalong kan yo ek kecing su spa ka ba ka dei hok kan yo pi don kam ken ban ai pat yaka ha ukris ban im na benta chong u uba ka spa ka chong u ka ba ka spa ka chong u ka dei ken ukris uba ka spa ka chong chong piru ni ban long ken ukris ban IT la chong ka siap ba ka ching yap kan dei kan long ken ka ching mentoy ya ba kum kita ki bopom kita nama kata ka dau ukris uang ayu pat yang puli pat nong ka pasan na ba nuru uba mon taman pen em la chong ka siap undu no ya ka reg baso tenat kalong kani na ba unu ubandu no ti la ka mensim na benta chonga penam ta ko gospel dagen un syam ya ka amen but amen ukris langi IT la chong ka mensim kucing la chong ka ching em kucing ha ukris ngila ken ban yo pat ka ching em ka ba yo ching hun ching suk shisha pat ka bal ten dor shisha pat ka bal sus pa shisha to ITP la chong ka mensim ha ukris tu bleng ku ni kin tin ki ba kin dian amen